Kublai sibun ya pi kiperlok barok mentah nganura biang kawai ke video sepi ban ai ka jing hikai mo ka jing yadai ba ka jing tem gitar ka jing tem ya kinu kinu record kano ko so jing roi ka ba kibis no penan te ka tum ki comments ki ba ngale oi ki don bun ki ba kwa mo berlok ki ba kwa na ka banta ban ai jing hikai kumno ba kinang ban tem ya kano gusur jing ruai ka bakis no tenat te hoj sim perkat ka long ka bae hanrei lada pi ai le stom gane pi persyang bhana lade pi kan la bai jakata te kublai bun ya ki jing tepat ki jong pi le ki comments ki jong pi ki bang ale oi te what's no e grang don ki bun ki wai ki bapan banten i ya ki skill banten i ya ki wepat ki kontem teng kerpat ba pin snobha ban ya syak bat ngah ban ya am ngin sapoi sak te kuai pat ki beta andrea matahi ngin le swaya kan ki beta kat kum ka comments jong uwei perlok to nga ka keteng badon bok hujan kublai sibun ya pi ba badon bok ya kini ki comments ki jong pi ya ka request ke jong pi te mentangan persyang ban wanra ya kan ka video halor ka tu ka request ke jong pi bangan pen i kumno ba pinang ban tem ya ki khot hakano kuno ka jingwai te shwa bandang ya kata ngakwa ba pins no thu shwa ning kong ya kasur jing sawa jong ki khot kaban kong ki dei ban nang shwa ban la shwa ya tu ki khot ki bala depan in adu ki major chord bat hadu ki minor chord kidon kam ban la shwa ya kito hadin nang ta sa persyang ban kan ut ya hakasur jing sawa jong ki khot kan ut kan no ka tune ka baya hap bat kito ki khot jangan seperti ya pi kum kanuksa pi but ya kani kanuksa khnang ba kanong ka jingmelin ya pi penmelin ya kani kurkom ba pinla hi ban kun ut kano ka surjing ruai ha kitu khot ba pi sun tenan lani lada kala don lupa kano ka surjing ruai ba pi ka ba pi kwa ban tem ban ruai te jit hi ma pi kino ki khot ki ba pi sngo ya ham bat ka to ka tiun jong ka surjing ruai jangan pen ia pi kanuksa baik ne tongin sedang suana uji khot no uji tang ji marwai hadin baladep yaw ne uji ngin sa at saki combination C badi tang simple mo sengap bahaya ya ka jing sawa jong uni u khot hadin gata sa kan ud ya ka tiung kita ada ki tune mo ki baya ha bat nu khot hang ta ki la bun tali ki notes ki baya la ya hang ta mo ki baya ha bat nu khot sai chi sen hai nang ta lo hai tangan yai plat sao si pai phao si long kum này sap ka so dong si nhảy sáu đi sao bà cũng nó có chính sao trong đi sáng cần út bật tem mặt tận
ya kum tu ya ke jing sawa ki jing kan ud hapo jang gitu ki khot te mentangin combine nya ki ma ngin combine nya ki ngin join lang nya ki nadu khot G C bat D ngin sedang uki undai uji ma kiton pasang kum ta la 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 hai biang sao đi chữ gì la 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 đi la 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 du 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 Syubuk lada kajing ruai jong pi kayat kum kita kitiun kamut kalaya match bat kini kikon peribahasa cisin la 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 hai biang sao ji la pukul hau ji sedang nau dingin pukul hau ji tangkum ni persyang ban lejimon ban sengap ha ya kasur ke bami ya kasur jing sawa ke bami na kini kikot ban kunut artat bat kasur ke ba pipidon la kaya day na em ke match na em bat kini kikot ke ba pipitem persyang ha kata kurkom pinum la marchisen marsin persyang marsin la kam long ke besok hanrei pin le suki suki mian mian bat dakabayai sya slam pin salah bai dengan tentu ya baro bapin snobha ban persyang ban le yakine bat yaisha dakaba pipi yaisha pin salah dakabasuk anda pilala kamud pin pilala hi dalade ban tem kini kuno biso jing ruai kiba pipi snot tunat la kidai kijing ruai kiba pitau hi la kidai kijing ruai kiba bala don lupa haki kisurma kiba la ruai lupa rakibai nai don kam ban pe ya ki chord structure lane kino ki lyrics ki badon khon anre filala lupa daladehi filala daladehi banjit ya kita ki chord ke baya dai bat kata kasur jingwai kai ke ba filehi dalade ke ba pipin mi dalade kila dalade ka improvisation no improvise ka bamut pi pentebit ya lade ba pilahi ban penmi nalade ya kano kasur jingtem ha kano ka jingruai dan ni pitem hi dala ka jong ka jingla ya kano ka style jingtem kata lade ka improvisation te ka bakong sandu ka dai bangin tip shwa yang isur jing sawa jong kineki chords ban ladangin yai persyang suki kan long ka besuk yangi ban kunut kano ka tune kan ni kano ka sur jing ruai ha ki chord sajisin baik ha la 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 baru kita ki tune ki bang kunur kita khap ha uji nanta ngachen kan ngan penkela kendian te ngin hap bujuli no ya u khadro syau si la di pat kalang kum ni la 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 hai biang sao ji la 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 tangkat ta ni kasur jingwai syubuk tapi kuat ban le hau pat uki ma tim sula ban tem hau ji ale se ji long kham hai kden long kham te tem na hau i ma kham lo tang ba ka tiung ban long kum ju super tangka tang ki tang ba ka tiung ka long kum ju la
Baik strumming ya sedang sisin la biang lane pis ngodon kam ban ya asin la biang up and down lane pila ban beat down down stroke lane down up ma ka shong ha ka jing supna jong phi bat ka shong ha kar kom ya ka beat kano ka jingtet ha ka so jing ruai ka ba phi phiru thau kano ka jing ruai ka ba phi ruai ka don ya ka ji theo ma measurement the beat ki kai hap kan no beat de kane ka strumming jong piru ka dei ban rong hapo jong kano ka beat la ka dei tang down la ne up la ne down up down ma ka shong ha ka beat jong kano so jong ruai ka ba pin ruai bai bahasa cisen la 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 tangkum ni kam dalong than ka ba adu kata lada phi le stom hi phi ai tre stom da ka ba phi ai sha phin sala ba tang ba sngoba ban ai tang kan ko wenga kan tu ba phin sngoba ban ai sha phin de ban le kloi ban le ki kan no kam lada phi le ki kan la ra nak ta ka dau phi hab ban long ki ba ai sha mo ai sha ka to kan por prasyang ban kan ut na away chord ha away chord snaya ka combination jampi ar tali la ne lai tali ne sau tali ki chord hadin kata sekan ut ya ka tune hato kaya dei na em bat ka jing sawa jong kitu ki chord ki ba fit tem persyang ya kata gorkom pin salahi ban tem ya kanu ka jing ruai klam da don kam ban pen i da no re da no klam da don kam ban hikai mano re mano phi phin la bai na la dehi tangkum ta khublai sibun perlok te lada habis ngo ba kan ke video kini jing pen i jonga ki ai jing mentoya phi te ngo ba ban share ki video jonga hakaju ka por subscribe ya ka channel bat like ru ya ki video khnang bakan long ka jing kersan yanga bat kan long ru ka jing ai museum yanga bangandang la shushu ban mi ki video ki ba khamba ki ba la ban ai jing mentoya phi ki nong page bat ki nong snap te tangkum ta hi khublai sibun in saya syambyang ha ki video ki ban sawan